Yero itrai, sesit pat ngai ke blei pi paro ha kerteng ke badan bor ke jong trai. Ta ni ke video ngakwa bangan YouTube kana e pi chapang ke wei ke jing YouTube kana ke badon wei ukna uba sengotenat bahaban le school tang ba uduna pat ha ke jing puli ke jong u. Hado begino hikai teng teng kilat tan uni ukna namar ba uduna palan. Bat uta uno hikai tuition jong uru uthat yo u namar ba om da sengot ho ba hikai tang bau don pat ya ke dok not bu un puli uni khna te ha ko ke sngi uni unong hikai tuition jong u ulo ang hatu pen i ki ki jong me uru ula pen i ke ti ke jong u bat pi i ki don ki jing batai chphang ka ti lada udon ulan balong kum to o pin selong ubri ubri uspa lada don ulan balong to o pin long be ubri ubadok lane pin dalong kum to o pide bri ba champang lane dalong kum to o pide kibri ki basu malu mala kum to lane kum ta ter deu ni uno hikai ula pe ka kti ke jong u ba ong o plan ka kti ke jong me don uni ulan ubade ban yo e ka jing start lane ubala ban puli te ka e ka baja uneu khna ula dap da ka jing sngo si ka bakrau bat ula let no shiyeng bat ula shimi ka tari ula le kumno ula ot nang ne ula ot nan ne pokti jong u bat ula let pen i how to no hi kai tuition jong u ula ong pet ka ti jong a menta kala don line te la la em ban puli deu ni uno hi kai ula don ka jing kta ka ba jor bha ha ka don ka jong u bat ula ong hoi na do menta me la la ban puli te hang ding yo ka jing hi kai ba wat nom ngai ya kata ka e ka ba ki juong kini ki riu temen ki juong o namar ba kalong yeng jong phi ka ka badok ki khon ki kti ki pateng ben riu jong phi baro kini long ki badok kumba ha ka jat ben riu jong ki kini ki hindu le lada ki dei ki nong sa jan ka hiar pateng bet baro kin dei be ki nong sa jan hi lada ki dei ki nong pung khoi pen khanai e baro kan sa kelas nun da ka jat ke jong ki kin datang jat sundon hi te hen re ha ka jat ben riu khasi jong i kamlong kum ta namar balei namar bangi kham chania ya ublei te om ye ki e bro khot te uniu khna ru ha ba ula yo pat ba un puli kumne bat ula long e pat hadin ha po te kum ta wa nom ngai than ni ke jing batai ka ba ki briu ki batai hot ka la ban long te hen re la da ki batai ka ba ha pediang e kata la da batai ke basniu ngan ong ye phi ha ba phi em hi ke jing em ka ba ha ngan ong ye phi wat nom pediang ka basniu pediang be ye ka ba ha ba la da phi khun bit khat phi la man pen kala ya ka jing tim sha ka jing kur khu ese ka jing im ka jong phi ka badap tang da ka jing tim han re la phi em ka jing im ka pen ngau pha ha uble ula man pen kala pan ya ka jing tim ka badan ha ka jing im ka jong phi man pen kala pat sha ka jing kur khu ta ude uble jongi namar kata wat nom shania ba o namar ba ka kur ka jat ka jongi ka long kum ta ngi rungi ha ban long kum ta lada ka kur ka jat jong phi ka dei ka bashakri bhai uble ai ngo utrai ai kan long kum ta han re lada baro kide ki batang mani ki blai ki bathala da dei ki tu ki bam pat long kristan wan ong baro kide ki bam pat long kristan ngaru ngam la ban long kristan em ngan ong ye phi lada kalong shuwa jong phi ka dei ka ba yat ha kalan ti bom dei nga ong ye phi yat no ha kalan ti ka ba dei wat nom shim ba ki to ki yat kum to ngaru ngan yat kum to ka hiar ka rai bi kum to ngan ong ye phi ya ka rai bi ka bas niu shu kan tat no ha ka kerteng ka jong uji su han re ya ka rai bi ka ba ha shu pdiang ha ka kerteng ka jong uji su lada menno phim long ai menta phin sa long ai bo ka jing thmu ka ba ha kum utu khna ubo ye jing thmu ka ba pha bat ublei ru open urlong ho oi menno la han re ha ga kerteng ka jong utrai pan judan ke ka bam la bat hi sin bangi bo hi ga jing thmu ngan ong ye phi ngi la hi ban poi sha ka ta ka thong ta da ngi bo ye ga jing thmu ha ga kerteng ka jong utrai te ublei unyo ban kur khu ye phi bat ban nam ngai than ya ke bala batai shapang kini ki jinglong jong kini ki kti le se phi sngo co plan ka kti ka jonga ka long kam ta ka nganam la ban long kam ta em ha kerteng jong utrai baro ka long ka bala namar kata shani ha ublei wanam shania ha jing batai jong ki start science lane ha ki e bar khoi ho oi ting ka david thik te ha phi pinong ani shisha ka long kam ta han re phila te ban pen klai ka ta ru namar ublei jongi ulong bala ki e bar khoi to ublei nyo ban kur khui philang paro ya ro itrai